Ngakwa penting sebagai piece ke YouTube channel jang balang Seventh Day Adventist Nostan. Ingat be pila pendapat jengker ku jang play pada plan kini kupor ba ngim simla yo ekalat ban pelat kubor ba pinyo ban sengap. Ane kubor masuk telat kelang ba nampak kini tayo bat kini sengi babut sedien nginyo kubor nagwe kejan mit kuai pat. Bat nginya perlut ya kupor hang banyak puli lang yaktin ke jong play rengkat bat pastor evangelist forget me not langshan. Bat ngakwa pan pleng sebahaya pi baro ki porlok ki bai yeso bat ngi banya puli lang yaktin ke jong play rengkat ru ik probenget ki jong ki bai yeso bat ngi nagani balang ni hanostan rengkat ru ne ki we pat ki jaka keleng kari khasi bat jantia ke team jong kajing ya pule jongi lane kamat pedang jong ke kubor kapangnya pule lemba kini kiteo hibaro rengkat by pastor forget me not langsyang kadai ngila jan siyeng kata kamat pedang hagpangnya perlut ke kupor banyak pule ya ke jong play but ka kubor kapangen yo snow haknika janmet kalong kakot kapanyalam yangi syau jisu ke kubor kapangen yo sengau ne ke janmet kedai kakot kapan yalam yangi syau jisu haswa pangen yat seprang se kubor nang bai pastor tingnya pendam langi kli jengi banginya doai ko pas bahab nang ikwa pat aingu eme namar be men jailong ublei ubabha namar ba me yailong ukan rat ba try jeng jing em gujongi ni kwa ban aingu eme ba me kwa ban friends sengi lemba ke kubor kabanwan sengin ba sakri jomi atrai kat bang pen krek gi dok no jongi ban yo deng kubor jomi ni kwa ban khot man sim jomi ba un song lam rekat bat ni ba un sim ye jing mo che perkat jongi ba gi dok no jongi ba gum ta ngen la ban bu gi jing mo che perkat jongi ha kubor bang yo sngo lemba sakri u jomi to ai bang yo jing mo che perkat ka ba shai ka ban yarap yangi ban bu igni gijing hikai ha gijing mut jongi bat banyarap ini banang pan phai gijing nget jongi ba gijing adai bakan jam sim jongi bat me unong thau ba try to abak ni khubor ni janmet kan la ban long gijing kar khui to ki break badan kam shisha ya khubor jong gijing pan em kam tam e try to ki bala train ha gijing long bakan jam sim era pak ni khubor kan la ban yo ek jaga ba kong san e to break badan kam ya ke khubor ban pen i shaki ya kalanti shayi a bangen la ban yo ek jingkar khu nampak ni jan me try kat bangi bu ek jing mo chapkhat jing ek ni khubor drama pik pop jungi bang pen susi me man kapor thank you Jesus Christ pan bangi dwai amen ini kapor haswa bagin yo skau e khubor nai pastor evangelist forget me not langsyang in why jing why team song Kebaong ngilajan syayik. Ngilajan syayik. Sate sharing kirum hari jingkula Don kanong babagoi bablay usuma On the kick jat batat clear long in boy in iala kasang jing hon ro kan roy ngilajan shayi ngilajan shayi kniting tabakala shalupa na try kmika buron naki kedop ka pernai ngin sayo Letrusyan bat ngin om shepting Snap angel kiyarwai ngilajan shayi Ngilajan shayi Hakita hipopet min sem layatu Garang baba pula
surok dak seru dajing mundur bapen gila banyoi kendra damau jasper yin trong lap day ni gila jan chayin gila jan chayin kwijing tabakala syad lupa najai kwika buram lagi kedap kapernai ngin sayo ledrung shen bat ngin om septe skap angel kiyar wai gila jan chayin gila jan chayin Ito siya po nung bakin yogen banleng Hukum ublay kilan yu jisu kingen Kiktin nginya pencam hagi porbaro Kijing wai kajing penbat kajing yaro Gila jan chayin Gila jan chayin Kwijing tabakala syad lupa najai Kwika burong lagi kedap kapernai Ngin sayo ledrung shen bat ngin om septe Skap angel kiyar wai gila jan chayin Gila jan chayin Kupara minya semaya ni hanta Hagarika jing sai blalai na jing ma Tupian kubor ublay baksanya hau Anda Jesu unwan pinyo len batu Gila jan chayin Gila jan chayin Kwijing tabakala syad lupa najai Kwika burom lagi kedap kapernai Ngin sayo ledrung shen bat ngin om septe Skap angel kiyar wai gila jan chayin Gila jan chayin Kublai pi ki parlok bat ki parawangai baro ki bran hakaleng kari khasi berjantia nga ai kublai pi ha ka kerteng bathyang tam jong Jesus Christ bo turai unong pen im bat nong siuspa ojangi nga ai ngo yo blai nam ta kani ka por bangla bani sam che pi ya ka kubor ka tin ka jong blai banga khot sngop hai pi bangin pule na ka tin ka jong blai ka thim jong kani ka jingelap jangi lamba kini ki tayo kalong ngi la jan shayeng Ni la jan shayeng kapan pau bangi dang don ha ka jingya lenti jingi bangi empat poi syak ta ka thong jong ka jingya lenti kum ukristan ha ka parthai ha bangi pe ye ki dak kisin ki bajia ha ka parthai saudong saukun jangi bangi i baye ki jingi thol pa jong ka bible la yai pendep bala nang yai pendep bat ka itu ingi bangi la jan poi shayeng ba u Jesus Christ ula jan banwan ka jing thmu jong ka jing im kristan jangi kalong ban poi shebneng ban ngin kam ban pun kre ban yeshem par u jisu onda unwan ha kata ka singi ka jingwan arsien jangu ti ka subject ka ba ngin ye pule ha kan ka por kalong ya ka tin ka jong ublei ka balong ka nong yalam sha u jisu Christ par shwa bangin pule ya ka jingtho ba khoi ka tin jong blei ngin ye pandem ye ki kli ka bangi duai Kukpa jingi ubah neng hakane kapor atrai ni wan hajan jome ni IT ladi hame kotrai barkham tam yenga usyakri ujome
ya uba mila pen im na ne perthai ke pop ya ke mila ma be ki pop jenga da ka jingyap u Christ Jisu halor ke ding phana turai nga IT hagani klimat ya ke por ba men ya lam ba men tin ya ke jimut jim berkhat jingi sya ka tin ke ba im ke jome pandap turai ngi de men sim jome bat ba on kerku yangi lamba ke jing pulei hagani ke por ke tin ke jome ha kerteng u Jisu ngadwai amen. Kum ki Kristan ngidei kita ki nong pulei ya ka Bible lani kita ki students jong ka Bible ban ngidon kam ban pulei ya ka ban pensisa ba ngidei sisa kita ki nombor ki jong u Jisu uwei pa uwei u khna school lani u nong pulei school college ha university udon kam ya ka textbook ya ka kot ka ba udon kam ban pulei bat bu la ban tho ban pass ya ka exam ka jong u kum u Kristan ka Bible kablong ka textbook jongi haka jingim ka man laga singi kabangi yai pule ladangi la pule bahaya ka bat ngi shem ya kita ki answer kita ki jawab ki badai ngin pas haka exam bar haka test jong ka jingim ka berap da ki jingele bar ki jing tenjo menta ngaya lam ni pi sha ka tin ka jong play haka ba ngin ya pai sha ka wei ka jingjia haka Bible ya ka belajar hadin jong ka jingmi pat jong Jesus Christ haka singin kong jong ka tayo kabangi shem ha ka gospel kat kum Lukas ka lenong na ka ba arphusau philaban shem ye ni ka jingi thu khana kat khot nadu ka ba khatlai hadu ka ba laifusan Lukas arphusau lenong phin shem kat khot ka ba khatlai hadu ka ba laifusan ha ka ni ka jingi thu khana haden ba Jesus Christ ulami pat na ka jingtep ha ka singin kong jong ka tayo u Jesus ulayat bat ule kendo ya ki arngut si parlok uwei neki uba kerteng u Cleopas ya ubala tho ha ka Bible Lukas arphusau khat phra bat ki ne ki arngut si parlok kilas ngausi thang hadu kata kata ya u Jesus Christ uba ki i ya u Jesus Christ uba ki don marsenda ki balong ki senran ki jungu ba u Jesus Christ ulayap bat u Jesus Christ latep u haka jingtep bar kila singosi shaphang kata bar u Jesus Christ ula kli haki shaphang ka ke ba phi singosi bar phi khuslai hado katne bar kili thu shaphang u Jesus Christ ubana Nazaret haka ni ka jingya lenti kini ki armut kim simla itho yu ka Bible ka ong bala penthami hado ba kim simla itho ya u Jesus haka ni ka por hagat khot ka ba arphusan ngin pulei ka ong kumne onna kumta u Jesus ula ong haki api ke ba mut bakla bat ba shanti ka do not ya ka ban nget ya ki e baro ki ba ki nong thul pa ki la yathu u Jesus Christ ong phi ki ba mut bakla phi ki ba snow tho bakla phim snow tho ya ki e ki bala tho ha ki jing tho jong ki nong thul pa nadu man barim u Jesus ong ki ba suki ka do not ban snow tho bat ban nang ban pdiang ya ka jing tho jong ki nong thul pa namar ki nong thul pa par ki jing tho ha ka Bible ki kedeu be sha u Jesus Christ bat cha phang ka jing yap jong u bat u Jesus hang ne menta u ye tho eki ba kim snow tho ya ka jing tho jong ki nong thul pa ya ka bel tho nadu man barim kar khot ka ba arphun riu u Jesus ong long kabala day ya uba ukris ban sya ya kini ki ru bat ban lepsut syapo ka buram jeng u ti haba ulas dang na Moses bat na ki nong ithul pa baro ulapan pau haki jing tho baro ye ki ru syapang yalade menta u Jesus Christ ula ai Bible study ya kini ki arngut ki senram jeng u hadin jongka jingmi pat jeng u haba kim singau tho ya ka jing thmu jongka jing syayap jeng u halor jongka dingkhna baru Jesus ula sedang ki nado ka jing tho jong u Moses ula tho ki santli ki kitab nado Genesis hadu ka kitab Deuteronomy u Jesus Christ ula kedeu hane ha ka jing tho jong ki noi thul pa bar ki jing tho jong Moses ba ki kedeu syapang ka jingyap jong uhlor ka ding phna bakala de yu ban syayap ban pen im yingi da ka jingyap jong Chris halor jong ka ding phna bat ka khot ka ba arphu phra kila poi te hajan ka ka nongrit sya ka ba ki le ti ula le yaladi kum uban sa le kham jingai u Jesus Christ haba kila poi hakta ka sinongrit kala de ka por janmit la i kumba u Jesus Christ
un lech phai no un lech kham jangai ti kala kerpat ye ut khot bar khandai kir ong tu sa bat ngi naba kalong janmit barka sngi kala no ti ula lech hapo ye kaban sa lem batki kini ki arngut kila kerpat ya Jesu baki ong bakal de janmit tu sa no bat ngi menta mem don kam ban lech phai namar kani ki jingjingai na Emmaus se Jerusalem kalong kalenti kumba pramail ka jingjingai kani kalenti kala jiati haba urang syong bam batki haba ula shim ya ukpu ula kerku bat ula kedia bat ula sam haki hata kamir Jesu hadin ba ula mipat ula sam bat ula kedia kpu bat kita ki armut ki senran jeng bat kilia bam kpu hangta kat khot balai phuai kong anukum ta la penpe ye ki khmat jongki bat kile itho ye ti ula ja no jar naki hakatak hi kapor kile i ye korkom kedia kpu jong Jesu kile i ye korkom mu ye korkom dua jong Jesu bat hangta la penpe ye ki khmat jongki bat kile i ba une udre uta unong penkhia uta unong le kamba bat une udre uta unong pen im bat unong siuspa bat une udre uta ubala ju hikai ngi bat une udre uta ubala ju kedia kpu ubala psa ye ki san hajar mut ki breu kumta kile itho ye Jesu hak ta ka khlimat bar Jesu hak ta hikapor ula jano jar naki kumbala ja karangai tikle ong parlok hi ka dono jingi kam shem laplu hangi haba ula kren hangi hakata ka lenti barkata barkat ba ula pliwang hangi yeki jingtho menta kini ki briu arngut hangta lapli wang hi khmat jongki barkile tip ba une udai Jesu ya uba kila snusi kila kuslai barkila du jingkermen haba Jesu Christ ula yap bat menta udai une ken ha uba la hikai ki naki jingtho baro ya kiba kila pule barkim semla snotho menta Jesu hadin ba ula Bible study ki kila snotho shai bat Jesu udai uta umesaya ubasisha berkumta ka doknot jengki kala plo berkata ka doknot jengki kamla syuban sya ya kata ka ka bakila nang ka bakilio sneo berkila tip kini baro arngut kata ka tin jong play kala thar hem ka doknot jengki ka jingtip ya kata ka jingsisha ka ba Jesu Christ ulah hikai ki kala yai plo ha ka doknot jengki bat kini ki arngut kila lek mi no ban lek sa Jerusalem ban lek ye thu ya ka ka belajar ban lek ye thu ya ka ba kila yoi ban lek ye thu ya ka ba kila nang bat ka ba kila sya hikai ha ka ni ka por kan khot la pesan ka ong kiro kile thu khana ye ki ro balaja ha kata ka lenti bat kumno la i thu ya daki ha ka ba kdia kpu kini ki armut kila itho ya Jesu ha kata kapor bar kila lek se Jerusalem banya thu ya ka khupor ka belajar ha kata ka janmit man ba Jesu ula kedia kpu barki ngidon kam bantip ya ka Bible ngidon kam ban pule ya ka Bible bon nangi ki Kristan ni perkhat bang kala biang yangi ngimdon kam su ban pule ya ka Bible phi i ba ki ne ki briu ha ka ni kapor ki belong hi ki senran ki jong Jesu Christ wal ada ki pule ki jingthau jang ki noi tho pa bat ha ka testament ka barim Henry kampat semla rung kampat semla long dok long snam haki ba kidang snotho berngut berenget ya ka ktin ke jong play kitip ya ka wei pa ka wei khot kitip ya ki jingthau Henry kim snotho ya ka jingmut jangka kum joro nga kerpat e phi ki parlo Kristan bat ki parabangit ba phin yai puli jiliu ya ka ktin ke jong play bat kanda rung ha ka jingmut ba ka jing snotho jong phi ba ka jingthmu jong ka jing puli Bible jengi kalom ban tip khambha shapang Jesu Christ ubala yap bar ula siuspa nagabanta jong phi bat jonga Jesu Christ ula yalam ya ka jingmut jing berkhat jengki syaka ba kham jeliu bakin snotho ya kita ki jingi tholpa nado menbarim kumtaro hakini kimit ki bangini puli ngin snotho khamsai yesi bon ki jingi tholpa ki bangi sem ha ka Bible larangi puli ha ka gospel katkum Yohanes kaba latho kalnong kabasan ka gospel katkum Yohanes kalnong kabasan gar khot kaba laipu khandai Jesu Ukraine kini kintin haki noyalam jongkan nyem jiu ong phi yit bha ye ki jingtho naba haki phi mut ba phi yo ka jing im bom jiu kut
u Jesu Christ u kren ba ki jiu ki dei ki nong wat bania ya ka jing tho ki dei ki briu ki bapuli janai bhai ka tin ga jong uplay bar ki thmu ba kin yo ka jing im bom jikut da ka ba ki puli ya ka Bible ho oi ka ne ka tin jong play ka ya lamingi sha ka jing im bom jikut larangi puli ya ka bat ni le ya ka ei ka bala tho hang ni bat u Jesu u kren haki ba kita ki jing tho ya ki ba phi puli u ong ki ta ru ki long ki ba ya phla ya nga ki jiu ki puli ya ka ne ka jing tho han rei kim priang ya u Jesu Christ ka ba ka jing tho ba ro ka wei ka Bible ka ba ngi puli ka kedeu bai bai sha u Jesu Christ bala ya hlor ka ding phna om don da ka wei pat ka kata ka jing thmu bala tho ya ka Bible han rei la pen pau shina ya ka jing thmu jong ka jingwan u Christ ya ka perthai la tho ya ka Bible habangi puli ya ka Bible malaka sngi ka ba kedeu shapang u Jesu ka ba dei hi ka ktin bala tho ba u Jesu udon haman laki sla haman laki lenong haman laki kitab jong ka Bible lamba ki jinge thu khana ba lamba ki Farsi baladangi puli ka ktin ka jong play ha ka jing im jingi malaka sngi ni don ya u Christ ha ka jing im jingi ba ka ya penkala ya ka jimut ka jing perkhat jingi ba ka ya lam ni kham jan se u Jesu ba ngi don ka jinge dai ka ba jan bat u bat ngi yo i u sisa kum uta utrai bat nong siuspa bat u nong pen im jong phi bat jonga i wei pa wei ngi ya phai biang ha ki kam ki apostol ya ka wei ka jingjia ha ka lunong ka ba phra hila ban puli yakni nadu kerkhot ka ba arphun riu ter hadu laipo khandai don wei ubriu nakari Ethiopia udai uyunok bat udai ru unong trei hak jingken siau jong ka wei kas im Ethiopia ka kandasi bat hakat khot ka ba kerkhot ba arpu khandai ka ong mensim ti ula ong ha u Philip khelai hajan tus no ro ha kani ka kali ti u Philip ula phet sheu bat uli sneu ba upuli yau isya unong ithul pa bat ula ong me sempang ya kata ka ba mi puli une uyunok ula puli yau isya sanphulai chapang ka jingsha yap u Jesu Christ kum uta kholam rot ya balaya lam sya ka jing penyap bat u bala sya la bain nam ta ka jingbom hok jingi ki breu bat sngo tho ya ka ne ka ba upule bat ka jing pule jong uyunok ya ka jing tho jong unoi thul pa isya kalong ka jing pule ka ba sawa jam hado ba u Philip usenran jong u Jesu ro uli sngo ya ka jing pule jong u ya ka ne ka jing tho bat ula keli ya uni uyunok hatu misngo tho ya ka ei ka mi pule ka Bible ka ong yangi hangi ka khot ka ba lai phuai uli tho ti kumno ngala lemna don unu ubania lam yanga bat ula kerpat ya u Philip ban wan kiu bat shong rengkat bat u une uyunok u ong kumno ngala ban singu tho ban puli ya ka ban ngamla ban singu tho ya ka jimut jengka lam na don unong yalam hi i habangi puli ya ka Bible ni don kam ya ki nong yalam ni don kam ya ki nong yarap bangila ban singu tho kham tam ya ki jinge thol pa ki ba ka Bible ka don yangi bangin puli ni don kam ya ka bor jong mensim khoi kumba ya u Philip le yalam da mensim khoi ban pen singu tho ya u yunap Nidon kamro ya ka bor mensim khoi ban pan bangin singo tho ya ka Bible habangi puli ya ka haka jingim ka jingi bat kum tangila ban singo tho ya ka lada ngipet hangni ka khot ka ba laifu ar ka ongkum ni ti ka jaka jong ka jing tho ka ba ula puli ka la long kane kum ka langbrot la ya lamno ya u sha ka jing pniap bat kum ikhon lambrot bajar bat snap jar hakmat unong ot snyu jong i kum ta ang la ka sintur ha ka jinglaw rit jong u la simno ya ka jing bisap jong u hanrai u ai u ban ya thu ya ka jing kha pateng jong u na bala simno ya ka jing im jong u na ka khendeu u Philip ula wan se u yunok bat ula pen snyo tho yu u ha ka ba upule ya ka ne sa phang u Jesus Christ ula sha yalam kum ikon la brot sha ka jaka ban khap snyu ya ki lang brot bat ya ka jing im jung ula simno na ka perthai da kita ki briu ki basion ya u ki bom sim la snu thu ya ka jing thmu jang ka jingwan jung u sha ka ni ka perthai bat
ka Bible ka itu ingi hane kat khot ka ba lai phu sao ka ong ti uta u yunok ulai itu ha u Philip bar ula ong nga kerpat yemi syapang jongnu unong itu lepa ukren ya kane syapang yala dehi ne syapang uwaipat uyunok upule ya unong itu lepa Isaya upule ya ka Bible ka Testament barim singau thu ya ka ka ba une unong itu lepa ukren uang hatu syapang yala de ne syapang uwaipat ka Bible ka ong kumni ka khot ka ba lai phusan on kumta u Philip ul ang la ka syentur bat da ka basdang na ka ni ka jingtho ul ya lap hu ya u Jisu ka Bible ka itu ingi ba u Philip ula ang la ka syentur bat ul ya lap ha u Philip syapang u Jisu Christ ba u Jisu Christ u dai uta u khon lambrot u bakit ya ka pop jong ka perthai ko ki parlo Kristan ngidon kam ban yai ngam ban yai ti jeliu ka tin ka jongblai ha ka jingim jangi bangin singau tho ya ka kham jeliu bat bangin la ban im ha ka ni ka perthai ka ba ma bangin la ban yai lenti ha ka ni ka perthai ban singau tho da ka bangi im kat kum ki jingi tho pa jong ka Bible khnang bangi la ban im ka jingim ka bai dei dur kat kum ka tin jongblai ban im ha ka ni ki sni ki ba khadro kalong ka bama hadu kata lem dang ngitip ya ka tin ka jongblai ni la ban sha elam bakla ha ki weipat lamda laya lam ngi da mensim bakhoi ba anda mensim bakhoi ulaya lam ngi sha ka tin ka jongblai ka Bible ka ong ha ka gospel ka kum u yonis kalong ka ba khat henriu ka khot ka ba khat lai u Jisu ong kumne Henry onda ula wan ma u mensim ka jingsi saken unya lam nya pi sa ka jingsi sa baro namar unam kren naladi Henry yaki ai ki ro kat ba unyo sngew un kren bat un penpau happy yaki ai ki ro ki ban sawan onda mensim ba khoj ulai lam ki breu kin pule ber kin sngew thu ya ka jingsi sa baro ya baro bala tho ha ka Bible om tang khandai tali om tang pra tali ki jingsi sa Henry baro mensim ba khoj ulai lam ki breu ber kin sngew thu sai ya ka tin ka jongblai kumta lana ya lam ya pi nga da mensim ba khoj jongblai ngin sngew thu ya ka jingsi sa baro ki jinge thu lapa ki ba kren syapang kini ki sngi ki ba khadu ki ba mapi manga ni don menta ha ka ni ka parthai ka Bible ka itu ingi ha ka chithi ka ba ar ka jingtho jong Apostle Paul shau Timothy ar Timothy ka lanong ka balai ngin ya pet ha ka khot ka ba khatsan ka Bible ka ong kumne bat bana mendang khonlong melatip ya ki jingtho ba khoi ki ba la ban pen start ya me sha ka jing pen im da ka jingat ka ba ha u Christ Jisu ka Bible ka itu ingi ba u ne u Timothy ya ubala hikai da ka kemi jong u bar ka mei jong u nado ba udang khna khlong ba ulatip ya ka ka jingtho ba khoi ka Testament berim bar kumta lala pen start u sya ka jingim da ka jingai ka ba hau try Jisu ka jing pule ka Bible kan ai ye pi bar inga ka jing start ka jing sngew tho bar ka jing syampang ya ka lenti jong ka jing pen im jong ulai ye ki breu ha ka ni ka perthai kumta ngidon kam ban ye pule bat ye ngam jiliu ha ka tin ka jong blai ya ki jingmut ki jing perkhat jengpi bat jonga on nyai pen kala ya ka jing bom sngew tho shai jingi ya ka jinge tho lpa on nang yai pen sngew tho kat bangi yai ngam jiliu u mensim ma khoj unya lamingi cha ka jing si sa baro ka ktin ka jong blai mentang nya pet kumno la tho ya ka ni ka Bible kalong ka kot ka ba paunam hadu kata ya ka bala la bandi hakeleng ka perthai omdon ka kot ka bala bandi palat ya ka bala la bandi ya ka Bible hakiktin berkithli jeng ki briu la translate bala pen kelaktin ya ka berki briu kila pule ya ka ni ka Bible larangi pet ka jo kalanong ar Timothy kalong balai gad khot ka bakhan riu ka Bible ka ong kumne ka jingtho baro kalong ka bala persat mensim da ublai haba ong ka jingtho baro hane kam don ka jinglat ka weiru ka kitab ha ka bala tho ya ka bala tho ha ka Bible u Apostle Paul u ong ya u Timothy ka jingtho baro jong ka Testament berim namar ki puli ya ka Testament berim ha ka to ka por bat kala long kala persat mensim da ublai ubaim
but sim la tho eka da ka jing start brew lani da ka jing tip jong ki brew handre day ublay ken ubla persat haki brew baki la ban tho kumta ka ong bat ka ba mento ya ka jing hikai ka Bible ka ba long ka nong hikai ya phi bat enga ban hikai ngi syapang ka lenti jong ka jing pen im bangin im ka jing im ka ba ya kat kum ka tin ublay nang ta ka ong ya ka jing sneng ka Bible ka long kata ka nong sneng bat ka nong hikai yangi iway pa iway ya ka jing pen bet ya ka jing pen melen ka ba ha ka hok larangi la puli ya ka Bible bat sya ba ka Bible kan pen kala ya ka jingmut jing berkhat jengi ya ka jing im jengi bat yangi on pen bet ya kata ka jing ya lenti ka ba kendriang jengi ha ka perthai ka ba dap da ka jing dom ngin yok ka jing shai sam sispa khat khandai sispa san ka ong ka tin jami ka long ka syarak ya ki kejat jonga bar ka jing shai ha ka lenti ya jonga ka tin jong blai ka long ka jing shai yangi ha ka ni ka perthai ka ba dap da ka jing dom ka ba kan jaman sim bat dei tang ka tin ka jong blai ka wala ban ya lam yangi bangin hap sya ka thliu bangin hap sya ka jing bakla u Jesu ong ya ki nong tho ya ki pharsi pe ki noi lam jong ka nem jiu ha Matthias ka long ka ba arphu ar gat khot ka ba arphu khandai ba kim tip ba kini ki briu ki bakla na ba kim tip ya ka jing tho bat ya ka bor ka jong blai Như y ba u Jesus Christ Ukraine bat Ukraine la dang im tip ya ka jing tho ba khoi ka tin jong blai ngi la ban im ka jing im ka ba bakla ngi la ban mani bakla ro ya u blai bangin penon kam thala ya ka kerteng ka jong utrai u blai la dang im tip ya ka jing tho ba khoi bat Như y ha ka ni ka perthai ka ba dap da ki jing dom ba la dap da ka jing bakla bar ki ba bon ki jing hikai bakla kila rung ha ka balang Kristan kum ta dei tang ka Bible ka bala ban pensi sha yangi ya kata ka jinget ka mampi manga ngidon hakini kisngi ar Petros iway ar phuway ka Bible ka ong namar ong da ka mon ubriu lawan ka jing yetho lapa menoro handre ki briu kila kran na ublai ken habala pen khi yaki da mensem bakhoi ka Bible ka yetho sha yangi lama ka jing tho jong apostol Petros ba don ka no ka jinge thol pa ka bala wan da ka mon jong ubreu hanrei de ublei ken ubla kren haki breu ba kila la ban tho ya ka tin ka jong blei bat habala pen khi yaki da mensem ba khoi ken kum ta kila tho yaka kat kum ka tin ba ki kren ha ka to ka por bat ya ka Bible ka testament barim la tho ha ka tin Hebrew But ya ka testament ka batmai la tho ha ka tin Greek kat kum ka por ka ba ki briu ki kren ya ka tin ka jongki ki nong tho ya ka Bible ki long hadu kuma sau peu ngut ki nong tho ki bla tho ya ka Bible nadu u Moses hadu u apostol Paul u bla tho ya ki khat sau tli ki city sa ki balang ki ba per ha ka testament ka batmai Như y ba ka jing tho hi ya ka tin jong play day da ka jing start jong brew day da ka jing la hi jong brew hanrei u day u blay hi ubla kren ha ki brew bat ki la ban tho ya ka bat ban long ka jing kar khu ya phi ban enga ki ba pule ka ba ka don ka bor ha ka tin ka jong play bat ka don ka jing ta ladangi pule ka tin ka jong play ladangi ngam jeliu ha ka tin ka jong play ka tin jong play kan pen kala ya ka jing im ka jong phi bat ka jonga ladangi pule ha u yonis kalong ka bahan riu khot ka bahan riu pholai ka tin jong play ka ong kalong ka mansim ka ba pen im ka do kam mentoi ai roem u Jesu ong kita ke tin ke banga kren happy kilong ka mensim bat kilong ka jingim Như y ba ki tin ki jong ublai ngi ki bangi pule menta kilong ki tin jong ka jingim bat kilong ki tin jong ka jingkermen bat kilong ro ka mensim ban pen im yap hi baninga ki briu ki bala hab si ka pop bangin yo biang ya ka jingim ka batmai lamba ka jing pule ya ka tin jong blai ngin sem ya kata ka lenti jong ka jing penim ka tin jong blai kalong kum usmbai uba bet
ha ka khendeu ka donut jingi la theo parsi ka donut jingi kum ka khendeu par ka tin jong blai kum uta usumbai balra ka donut jingi kalong ka donut ka bha kum ka khendeu ka bha ka seiso kum tar ka tin jong blai ka bangi pulikan yaisan ha ka jingim jingi shadow ka jingda pura ha ka ba ngin yo ban seiro ikiso jong mansim Galatia kalong ka basan gurkhot ka ba arpoar kumta kiktin jong u Jesus Christ kilong kaktin jong ka jingim kilong ru ka mansim ban pen im yapi bat inga nakani ka perthai ka bapom ko ki perlo ki perjor ngiron kam ban puli ka Bible ngiron kam ban wat ye ka jingsisa khnang bangila ban yeng scam hado ka bakut khnang bangila ban yeng hapdeng ki jingjenjar ki ba ki batan khnang bangila ban yeng halaki kejat habangi puli ye ka Bible khnang bangin hap bangin kelon ngine phai se ka we ka parsi ka ba u Jesus Christ Ukraine ha ka gospel kerkum Matthias kelong bah nyau ker khot ka ba arpu sau do arpu nyau don ar mut ki nongtei hane u Jesus Christ u yathu egni ka parsi don we u briu batte yeng halor u mausiang don we u briu batte yeng halor u siap teu Jesus ong ti mano ti manu baro ubas ngeu yiki tin jangam bat ubale yiki ngan tharayu ukum ubriu ubastat ubalate yaka yeng jong u halor u mausiang te u slap ulahap bat ki wa kileslei bat ki air kile be bat kile so ikta ka yeng te kam simla kelon no nabala pensyong no rimeka halor u mausiang u Jesus Christ yathu unono briu baro ubay asngeu ya ka ktin ka jong u ha ka ni ka por ka bangi puli ya ka no ka ktin ka bala kren ha ka Bible u briu ubay asngeu bat ubale bat ubako mu eka la tharai u la nyeu u la khen u kum u briu ubastat ubatei bat ubasna ka yeng jong u halor u mausiang ubriu ubasna bar ubatei yeng halor umausiang ka simpor bar ubriu ubatei bar ubasna yeng halor umausiang ka yeng je uruk ka scam lada wan ki jing at pelung lada wan ka umsau lada wan ki jing lada wan ki no ki jing penjulor jeng ka mariang kin omla ban pen klem ya kata ka yeng kum jo ro ya ka jing im kristan jengi don kam ban pensionorim halor umausiang u belong u kris ki jing kiba wan na saudong saukun ki jinge kiba wan na po ying na po sem kinom la ban pen klem ya ka jinge jong pi bat janga lada late halor u mosiang bat lor ki jing hika jong Chris nata khot ar hunri ar phanya u Jesu Ukraine cha phang u wei pat u nongte u batei halor u siap hanrei manu ru hanrei manu baro bi sngeu ki tin jangam bat ubam le ki on tharai ukum briu ubabe ubrate ka ying ju u halor u siap uslap te ula ha bat ki wa ki leslei bat ki le be ye ka bat ki le be bat ki le so ye ka ying te ka kelon bar ka jing kelon juga kalong ka bakrau u Jesus Christ u yathu ya unu briu ubi sngeu ya ki tin jong kane ka jing tho bakhoi bat ubam syamla le yeki ubatip ubi sngeu hanrai usutip bat ubam le ubam ko ngu eki lapan sirim kum ubriu ubateying halor jong usiep ban teying halor usiep kalong ka basuk bat kalong ka bakloi hadu kata ka jinglur ro ka duna bat hitim ni ana wan ke jing slei ana wan ki jing punjulor jang kamariang kata ka ying kanam la ban yeng scam namar ba kam don ye kanong rim ka babiang kam don ye kanong rim ka ba scam ba phin long ki ba scam ha ka jing im kristan jo phi puli bnia ye ka Bible kan simpor ye phi karto kan nepor ban puli ye ka Bible ban phin sem ye ka lenti jang ka jing pen im ka jong turai bat hang ta ki jing ki jing jar bar ki jing pang ki jing stom ki jing ten jo ki ba meding kanam la ban pen klem ye ka jing jong phi namar la pen syong na rim ye ka jing jong phi halor ki jing hikai jong Chris ngine phai sha wei ubriu ha ka Bible uba shem ye ka jingten jo ka ba khrau ha ka jing im jo uba kerteng u job banu job la sho u da ka jingten jo ka ba khrau u soitan u lakta ya ka met ka jing u la ka jing sho ye ka to jao bat ki khon ju baro si phanguro kila yapno ki jingri ju baro kila yapno ki sakri ju uru kim dan sho bat ki parlok ju ki wan ban penduk mensim ban keno badai ka pop ka ba ulale ka ula penlong yu uba un sitom hadu kan ni
Henry ujub semlale pop bot ujub semlale kanu ke basniu ujub penban ublei ubashim long balakar khu ye ke kerteng ge jung hatungin kum ujub habawan ki jing habawan ki jing jar habawan ki jing pang ki jing stom habawan ke jing yap haying jung phi jenga shania ha ublei shania ha giktin ki jung ini pai ha ujub pulai ke khot ke bakhat hakum kata ka por ba ujub ushem ke jing bat ka jing jar ka bakhrau ujub kum ni ngam sim pai din na ki hukum ka jermiang sentur jangu ngala kham kensiu ye ki tin ka sentur ju ban nyala ka jingbam ba don kam ujub hakum kata ka por jong ka jing ujub hakum kata ka por jong ka jingro jingkerman ka bakhrau ujub ula puli penban ya ka tin ka jong blai ujub ula pengam jeliu yaladi ujub ula ngam jeliu hakaban puli ban puson ye ke jingtho na tin jong blai ban ai men sim yu barun im ye kata ka jing im ka ba ula ban pen sngop ha ya ublai namar usnu tho ye ke jing im jo kamlong ka ba shongdor lamda ublai uran ha ka jing im jo kum jo ro ma phi manga ki parlok ki parjor ki parabnge ki khot balang ki bahyeng sem baro pha sha ublei ha ba phi kan do jing ha ka jing im puli ye ka bible pin sem ye ka jing kermen haka puli ye ka bible pin sem ya ka jing ai men sem ye phi iwei ha ka por ka phi do jing kermen ha ka por ba phi singu kulat ha ka por ba phim don lat show ka tin jong blai kan ai jing kermen bar kan ai bor ye phi ba phila ban ye im ha ka ni ka perthai da ka jing kermen bar ka jing kermen ka basuk ban kermen tat ahdu ondau Jesus Christ unwan bangin long ki baskem kumta ka Bible ka ong Rom kharsan gur khot basau ko ong namari ki ai baro la tho men berim la tho khnang ban long ka jing hika yang ngi ken bada ka jing yasha bada ka jing pentengen jong ki jing tho ngin dup yo ka jing kermen ka tin jong blai kalong ka jing bam ka bakan jaman sim ban ai bor yangi ban ai men sim yangi bat ban pen khlan ya ka jingai jingi de ka tin ka jong blai ko ki parlok bat ki parajor puli ya ka Bible bat pin sem ka jing kermen bat pin sem ya ka jing tengen ha ka jing im jong pi wanam pen serwa ka ya ka por ka jong pi bon nangi ki samla ki pen serwa ya ka por ka jingi ni pelut ya ka por jingi ha ki jing la kai bat haki entertainment jong kani ke perthai Henry kapor kan poi ba phin sa bi anda philatemen ki khmat jong phi kinom yo isu ban puli ka Bible hangta phi kwa ban puli ka Bible ki ba bon ki briu temen ki kwa ban puli ka Bible menta Henry ki khmat jong ki kinom yo isu kila babi namar bakim siang la puli ka Bible naduk ba kidang samla naduk ba ka bor met kadang khlain naduk ba ke bor jong ki khmat kidang yo kim sem la puli Henry kan poi ka por ye phi ngaru bangin om yo iso kan puli ka Bible namar baka bor met kala no barka bor jeng ki khmaru kala du no Henry nga kentu ye phi phin ya puli ye ka Bible ha ka jing im ka jeng phi ka ba man la ka singi bar phin job ru ye ke jingale bar ki jing tunju bar ki jing pun shoi ha ka jing im ka jeng phi ha bangi phai sha ka jing tho kat kum ke gospel Matthias siapang Jesus Christ ke ka ba Jesus lai sem ha ka riklau ha bala pen shoi ye ba un pen kelak pu ye ki mau da uta nong syukor ba udeu khon jong blai hatu Jesus unanon kam ban pen si sa ye namar Jesus Christ ha ka sni bala pen baptis la priang singau ha da ka benen ukpa ola kren uni ulong khon janga ba ing singau ha umun sim ko ola wan hier ha ka dur jang ka paru soitan ukwa ba Jisu udang pensisa ba udan bor ba ude ukhon jong play da ka ba un pen kelak pui ki mau da ka ba nget ye ka jing syukor jang hari Jisu ong kumno ya soitan uong bom tang da ukpuhi ba un im ubreu Henry dikiktin baro ba mi no nakasentur ublay Jesus Christ ujob eka jingpun soy nabala tho bom tang da ukpu ba un im ubreu Henry dakaktin baro ka ba mi nakasentur utrai ublay dakaktin jong ublay ngin im hakani ka perthai bangin job ye ka jingale ber ki jingpun soy haka jing im jongi kum ki samla daka bor ka tin jong ublay ngin job ye ka jingale jongi habangi don ka jinget
ngin job ya ka parthai da ka bangi puli ya ka bible ka belong ka ktin ba khoi ka jong ublei ka ktin jong blei ka belong ka jingbam ya uwei pa uwei kristan dia dang ngim puli ya ka bible ha ka jingim jengi ngi dang yap troin ha ka jingim jengi la dang ngim puli ya ka bible ka jingi ro ka tlot ka jingai jengi ro kamla ban san namar la dang ngim bam ngim puli ya ka bible kum ju ru kum bangim simla bam ya ka ja kum taru kamet jengi katalot lada phi bam ja tang chi sin chi tayau kamet jong phi katalot kamla ban turekam lada phi lada manga ki belong ki kristan lada ngi puli ka bible tang chi sin chi tayau ka jingai jong phi kan omla ban san phin long pen ban kum ki riu perthai bat ngimla ban long kita ki kristan ki basan hau kris ngila ban san ha ka balang hanrei nginamla ban san hau kris lam nangi don ka jingadei bat ka ktin ba khoi ya ka balathoได้กินน้อยทั่วลปาเงี้ยพายกะชิที่กับอาร์ชาวทิโมธีกะละนองกับอาร์กับขัดนากับขัดสันกับไบเบิลกับองค์คุมนี้วับสลปอลอุทอชาวทิโมธีองค์โตประชังสมาร์ทบันไอทีละเดบลับเดียงหุนดาอุเบลu apostol Paul u kentu ya u Timothy to prasang smat ban IT la de ha ublei hatu phi kum ki samla ki rangba ki longkba ki longkmi phi IT ya la de ha ublei ban puli ka Bible ban puli ka jingtho ba kho ka tin ga jong u apostol Paul ong kumni gum u nong trei u bom don kam ban le rain u ba ya sambet ya ka tin ka jing sisa ngiron kam ban ya sam ka tin jong blade ka jing slur klam don ka jing shapting habala pendap yangi da mense ma khoi u bala hikai yangi ya ka jing sisa baro ana ka tin ka jong blade Bhaba ngila IT la desha ka kam jong blai ban puli ka ne ka Bible ban ban ya sam ya ka ka jing slur se ki wei ban ya sam ba ya ka tin cha ka jing sisa IT ya ka por ka jong pi ban puli ya ka Bible ka balong ka tin jong ka jing im bar ka tin jong ka jing kermen balai ngi don kam ban puli ya ka Bible ha ka jing im jongi hatu pila ju perkhat ngiran kam ban puli ka Bible ha ka jingim jengi ngidon kam kum ki kristan habangi peteng ya ka jingat lenti jengi ha ka ne ka perthai khlem ka ktin jong blai nginom la ban im khlem ka ktin jong blai ngin om yo bor ban peteng ya ka jingat lenti jengi ban poi shabnen ngi la jan se ying u Jesus Christ ula jan wan hatu un shem ni em ya ka jingat happy nga hatu un shem ni em bangila puli ya ka ne ka textbook jengi hatu un shem ni em bangila puli ki jinga tho pa haga ni ka ktin ga jong blai pet ki jing tho ka ba khadru ka bangin ni puli na ka kitab juman pa ko la nong ka ba nengkong ga khot ka ba lai ka ong kum ni suk uta ob puli bat kita ki ba yo snau ya ki ktin jong ka ne ka jinga tho pa bat ki ba sumar ya kita ki ai ru ki bala tho haka namar kata ka ya kalajan ka Bible ka ong suk uta uba puli ya ka ne ka jinget ho pa uba yo snau nang ta uba sumar puli nang ta snau bat sumar ya ka bab ngin yo ban le ban sumar ka ktin ka jong blai namar ka dei ka ktin ka ba u Jesus Christ u ai sya ka balang kristan sya kita ki banget haga kerteng ju ban puli ya ka ne ka jing tho ba khoi ka ktin jong blai namar kata ka ya gala jan ka por ban pun kut pun wai ka ne ka perthai gala jan ba u Jesus ula jan wan ula jan ha jing khang ni la jan saying ni ron kam ban puli ya ka Bible haga jing im ka jangi ai ka por ka jampi ko ke parlok shinra barkan thai ki samla ki rangba ban persyang ban IT la de sha ublai nado manta ka por ngadon ka jingkapat namta jampi iwai pa iwai lada phila long ki kristan ha ka jingim jampi bat phim ju la puli ka Bible ha ka jingim jampi man la ka tayaw man la ka sngi hanrei phi chulai chayeng mani ban ya sngew ya ka kten jong blai tang na ki nong ya lap ban ki nong hikai bat phim sim la persyang dalade u blai u khot ye phi menta ba phin ai ka por jong phi ba phin puli ye ka ktin ka ba khoi ki jong u ba phin ai ye ka por ka jong phi na ka banta ban puli ye ka ktin ka jong blai u khot ye phi ban puli ye ka ne ka jing tho ba khoi ba phin sem dal di ye ka jing si cha han ni ha tu phi kloi
ban IT ya kapor jong pi ban pulei ya katin ka chong play pi asngau tang na ki kimi ki pa pi asngau tang na ngino hikai ban ki noy lap haki yeng mani sisin sitio hanrai phinom la ban san kumu kristan lada phim pulei ka bible u play u khot epi ai kapor jong pi ban pulei ba pusan ni ki katin jong ka jing im katin jong ka jing kermen ni im manta ha ka juk jong ka social media ka juk jong ka technology barchi bon nangi ngisa penbernia ban ngisa entertain hakini ki rongphong jong ka perthai menta usoitan uthau ki lat ki lenti kumno ban penbej ban pensok bej penbernia ban penserwaka ya kapor jong ki babon ki brew ban pelut ya kapor jong ki daka baki ai palat ya kapor jong ki sya kita ki entertainment ki games ki free fire ki PUBG ber ki wei de ki jingla kai ki ba ka perthai ka khring ki khmat jongpi bat phi la landet ban pulei ka bible haga jaka ba phin san haga jingim jongpi malaga singi hrai phinang yap troin haga jingim ga jongpi lan namar bangim simla IT ka por jingi ban pulei ka bible ki tu na preng jongpi ki wa sngew ya kan ka khubor u blei u khot ya phi ban pulei ki bible jongpi hatu kan nungut na preng jingi ki wa sngew try nga mon nga kloi ban ai ka por jinga ban pulei ka kten ka chomei Bau blay un ai bor happy iway pa iway haba pila kular bat haba pila rai ban puli ka ktin ka chong blay u blay unang ai bor pi sho kitu na preng jangi ki bala puli ya ka bible ban ngel ju puli ya ka bible ban ngi kwa ban tip show ya ka bible ngai kentu ya pi pine puli show ya ka bible ban mensim ko unya lam ya pi sha ka jing sha baro ka ktin ka chong blay bat u blay unya lam ya pi bat onda u Jesus Christ unwan ngila ban lech sebeneng klem don kanu ka jingrem klem da fail bat klem da sa class hakata ka jingpuli jingi ka bible bat u blay un kerku ya pi bat enga tungini duai hagnek por kok pa jingi ubah beneng nga aingo ya me mikren sangi iwe pe we lembak ne khubor hagni por try kitu na beneng jingi ki bom simula puli ka ktin ga chome ya rab ki haba ki osngeu kini ka khubor ba ki laban puli ya ka atrai ka jingim juki pa kitu na beneng jingi ki bala sya pen bernia hagni ka perthai ki bala sya pen shop be haki rong phong jang ka try ngadwai men ai bor ki bekin job nya kini ka jingile jangki ba ki laban ai ka por ka ba kordor na ka mtaban puli ka ktin ga chome men kar khui kitu ki bala jupli ka ktin ga chome men ai bor shu ki ba ki laban pentibit shu ilade ba mensim ko jame uni lam ki ai bor try ngi iwe pa iwe bangi laban poi she beneng hak we ka sni da ka jingarap ka jame batang da ka jingai ka jame try ka penla ngi ban poi she beneng ai bor ingi atrai iwe pa iwe ka bangi pen kre eladi bangi syamat me andaman wan sahit beneng ba on pendap ngi no mensim ko hak kerteng uji sungan wai amen ya kwa ban ai blay pastor evangelist forget me not lang sheng bal ai hangi tu khubor but ngenget bagni khubor manta ka janmet kan yalam yangi khamjan show blay to abengi an pendap dek jengker khu jang ka beneng nambagni khubor hakni ka janmet but ngenget ba pinra ekani ka ju khubor siktu ki break badan kam ban wan khamjan show blay but pangin ya petang ya jeng ya pulih jungi lembag ni kita yau hiburok kowe lasai janme kwa ban petang subhab yang ya pi ban ya pelut por biang bat ngi ban ya pelut por biang bat khubor ke baar ke bangin yok skau bat ke subjek ke bangin yok skau lasai janme kedai lasa narpra ya ki hukum lasa narpra ya ki hukum kaba panyalap yang shingi nai pastor evangelist forget me not langsheng kublai shibon ya pi bat ipliang skobha beng ya pi shagijing ya pule beng teng jong blai la sha gi janmet